Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamigalia Human Rights Commission hakakandu dari urisaw arja arpasaw. Kalau kami ban bishar bhai ki affidavit hakabenta kum ka examination in chief hakabede baka cingujor persya USP barim ke East Khasi Hills District Uritu Raj Ravi halor ke jingbudoi baka don ke jingsha le don bor ya ka hok long brio man brio jong ka long kami ka kong bindas em ke basyong sya tangan ha ubnai jelio benta usnam. Kuman syupen kan mau kani ke jingja ka de ke belajar ka pratari ubnai jelio arja arpasaw hakapor kum bak khatwai bejemen miet kata arsngi hadian baka kong bindas kelas dang ya kejingya ki haka hendeu dari ujelio arja arpasaw bandawa naka sorkar jela ban maramot ya kasurok nongpo umdan sunupur ka belajar rathai ya kani kejing mudoi lakmi bishar unong bishar ubade usyong knor ka commission u retired justice TY Pay haka jinon lang kidukot ka commission ya ka nong ujor ka kong bindas im kinong sakhi jongka uba kermen lang Yuria u editor in chief jong shilong mil bat ka kong PRT Power ka way na kilong kami ka bat Raymond ngobha ka imlang ka salang bat kumju i unong sya ujor Uritu Raj Ravi USP barim ka East Khasi Hills kani ka jing kami bishar ka jing mudoi ka lasdang ha ka por khat wish teng minstap kalani hadu kumba arkanta tam bat kat kum ka jing tep balayop diang laong ba ka commission kandang syong biang saha ka nyaw tarik ubnai naiwing arja arpasaw kata hadian bakaladon ke jingpan por na baro alyang mamla hakabede bakin IT ke jingpan sngo ke jongki halor ke jing mudoi bat kumta ka commission kan sa syong kata haswa bakan ai ya kanu karai